Watla nga Kwah Ruh Ngam Shym La Ïoh Napi sang ban kin jo hynrei pi dang jingieit Hakamiat basangap jar ngadang kynmaw ki jing kula ki babapi ong ki dang sawa dohnud jong ngatip baka jingieit kam julong bait hakawi kalinti hynrei watla kapo kalit ngadang iapi ka sngew bapi one pai ngadang kynmaw ki sngew bangi juiet lang kawi ka jingduh jong pi kapin china kapirte jonga ngam jipir katakan kutan jutarai ba phin lit ngala ai luti ka dohnud hynrei kaba haduh ngasamar way pilong ka jingduh jonga pilong ka jingduh jonga ka kilalong ka jingpang nakwaban tete pi hynrei ka dohnud Ngam Shym ngapersyamban ni shakhmat hynrei ka kynmaw kadang pampayang asyadin Lada ngalaban pinkilay akapor ngalit pay syakata kasni akaba pidang dona janjong along ngaban natip pangandunoy api hynrei mintang atiba yung baroh kiba ieit kinsaban ni haduh kabakut na Watla nga Kwah Ruh Ngam Shym La Ïoh ngala ay ka dohnud hynrei fila enoy Watla nga baroh fi pai shu ngadang itynnad hynrei mintang ahap ïaid Watla ka dohnud kapang ngadang kermenya pi Watla pi imlong shubad nga ka kynmaw pi kan sa hapunga manya wanya dang kinenya manya ongo aksido ya takon ya ka kynmaw pi daging dakalin tibang ijuyut lan lang iswa ki jaga kidang lang kumjutang babi imdan shuhang da ka ben shabang ijushong kasni bang iju keng ngapet syakata ka jaka hynrei mintatang ka kynmahan ne ngaju kili ala de bale kala jakumne nga aya ka shane nga aya ka jingieit hynrei bale ka jong gikakut kumne nga im judawa ya ka perti nga tang kwah pi nga im kwas pane burong nga tang kwah bapin sabad nga hynrei pijed da ka way pat kalinti pijed ban eno yang nga sabat ki kynmaw bat ka dohnud badang milinti nga ong hangahi what up show to ïaid shakhmat hynrei mit habang akapmat kadujung pi kadang wampay nga persyang ban sangap jar hynrei ka dohnud ka kreng nga persyang ban klet hynrei ka minsiem ka kynmaw pila ban klet hinga pila ban ïaid shakhmat hynrei nga dang sa hangne bat ka jingieit bangay mlaban pindu kapo ka ïaid stek sneaky kilalong kisnem hynrei ka kynmaw pi kam juja na ka dohnud ngadang kynmaw ka surjong pi ka jong pi gikin kiba pi ju ong ngam ju eno pi hynrei minta kata ka kular kalaja bad nga tang supir ka dohnud jong nga kuslay nga tipang nga haban bidyang bapi imday so na binta jong nga hynrei kalong kaba eban eno briew bangadang yemito Watla nga Kwah Ruh Ngam Shym La Ïoh ngala ay nga dohnud hynrei fila enoy nga Watla nga baroh fi pai shu ngadang itynnad hynrei mintang ahap ïaid Lada ka jingieit jong Ngam Shym la biang tumapiang Lada ngadang kynmaw pi wat king yang aku mo batlot te kaming kasong when you light na ka jingduh okay na Lada wate hanay nam doya ka kynmaw Lada ngada padhanay tan kau ka kimeng nga mong paralok ong pangbehan mo wana na wangin may kapig jingale kong nga pimipang swoo nga kamit ni kali kadang kynmaw at kasli nga persyang bani ni shishagan at tirin chakin nga si chimay ka kynmaw kamaling nga persyang gambo chinya kar hynrei ka dohnud but still tila kalalumitang kasmoni hanggang manjama panita pakistoni palong ka pa nga imlingoy ko pigil kay pangaran nilim kung nung hapok kabok portay sutare kula jong kiba medjingoy hynrei sekenta na tayanga Baim baroh kiban ni kwa kinong tajongi sometimes I'm about to say me love sometimes it's hard to let it go ngadang ïaid hynrei malaban kung boy iti gidang kwah hynrei malaban kanya karati chopi ko dangap hynrei diti opiting tershing sa sandumanta tabi ka jaka chanjang king bachi kyang may magkakaning bachi shishi watang Kwah Ruh Ngam Shym La Ïoh hynrei bi haku wait ba